Paralog aling ni sangap ya ki kubor na YouTube cingtip telah dah pimpat subscribe ya ni channel subhaban subscribe kenang berpindu bio ya ki kubor ki bandangwan kat kum ki kubor haka kat kendai terik ujaliu kelem no obat titos kum UCM bakershan kat nyungut ki MDC ya kan no confidence motion ka executive committee isi ha kasihil autonomous district council KHADC ka ba yalam da ka United Democratic Party UDP bat ubat Tito Starwell Khan kum chief executive member CEM kala kelem no leng ba kamat bom sanya shu lane kanu confidence motion ka bala kersan lang da ki khat nyungut ki MDC ka National People Party NPP bat ka Congress haying bishar hakala sngi ublay ka jing kelem ka isi bat ubat Tito kum UCM lapen bena da u chairman ka KHADC ubat lam prang bela hadin ba ki MDC ki bakersan ya ka isi ki klaim yang shu ha ka jaka syong jongki kum ka jingkersan namarba labun pai ki MDC ki bayeng ban kersan ya ka no confidence motion hapo ing dorbar uba titos kum UCM udairu uba kli ya ka kenhun senrop United Democratic Alliance UDA ka badai ka kenhun jongki MDC ka UDP NPP HSPDP bat ki MDC Shimet ka KHADC ha kajing shisha ka dorbar mang tengka ka KHADC kadai ban sedang ha kala sengi ublay Henry namar kajing sedang ka dorbar u chairman ulapan pena haying dorbar ba ulayo pdiang ya ka city ka badai ka no confidence motion persya ya ka isi ya kane kamat lawan ra da MDC naram ra jengam uba bajob pengrom uba lapan pau ba ka isi ka bayalam da uba titos kaladu jing syania kumta haswaban pediang ya ka no confidence motion haying dorbar kat kum ka kendon u chairman ula khot ya kid khot ka ying dorbar ki ba kersan bakin yeng bat kid khot ka ying dorbar ki ba kersan ya ka isi bakin yeng kum ka jing pen i ya ka jing kersan jongki Henry haswaba u chairman unle kumta na kaliang UCM uba titos ula yeng ban kren bat ula ter ya ka jingwan ra ya ka no confidence motion da ki MDC ki baju don lang bat ulaong ba ula syadung nadin ha ki MDC ki ba u i balan ba titos ula bu jingkeliru kumno ki MDC ka Kongres ki ya trailang bat ke NPP ha ka KHADC naba ha ka jelapat ka Kongres ka don sya kaliang persya bat uai na ki MDC u badairu u MLA u sya thung kum unong elam kaliang persya ulapan pauru ka jinglengo namarba ki MDC ki kersan ya ka no confidence motion bat ki baladon lang ha ka isi kim don daw ai persya ya u bat don shen ki balalej lang bat u Tripura bat lej jengo ya ki pat kasi penar kum juru ki lalej lang bat u syanong ba Delhi ha kini ki kandidat sngi halor ka jingwan ra ya ka no confidence motion bat ka jingken no uba bajob pengrup ba UCM ula simraihi merwei ya ka babun kimat klem da simlang ya ki MDC ki badon ha ka kenhun UDA uloong ba ka jingken no kim don nong rim namarba kirai ki balashim kidai ki baya selok lang hapo ka executive committee bat uloong ba kane ka no confidence motion kadai ka jingle ka baset kela dien ba UCM ula kren ulami no na yeng dorbar kumta hadien ba uba titos ula dap kren na kaliang ucarman ula khot ya ki MDC ki ba kersan ya ka no confidence motion banyeng ha ka jaka syong jongki kum ka jing kersan haba kilayeng khat nyungut ki MDC ki ba kentup khat waingut na ka NPP bat enriungut na ka Kongres haba ucarman ulale kumju bat khot ya ki wei pat ki MDC ki badang kersan ya ka isi om don chu ki MDC ki bayeng Henry kila sedang ban mi no na yeng dorbar abapen i baka isi kam don chu ya ka jingbun pain KHADC ka don lai pongut kid khot bat haba khan nyongut ki MDC ki yeng ban kersan ya ka no confidence motion kalapau baka isi kala don ya ka jingrit pain kumta nakaliang ucarman ka KHADC ulapan bena baka executive committee ka bayalam da uba titos kum UCM kala kelem no namar kaladu ya ka jingbun pajba namar ba ka isi kala kelem ucarman ulapan berano sendon ya ka sengi tap kerteng na ka benta ke election banjit CEM tmai bat ka sengi banjit yau CEM ha ka sengi baar
Hakapor khatway baje menstem ba titos ula sajit bat chimti kum UCM ke KHADC ha ka arp sauterik ulber arajar arpau da ka jingklem ka isi bayalam uba titos ka KHADC kan yo isi ka basau hapo sansnem nadu ba penlong ya ka election MDC house nem arajar khat khandai ka isi benengkong layalam da uba tenuel dekat but sa ka isi baar bayalam da uba latip lang kharkongor nangta ka isi balai bayalam da uba titos bat ka isi basau banyalam da uba penyaj sing sim kum UCM bat mai kubdai sibun ngin sai sempat hakiwe ki kubor